Kubli shibuni pi baro bat kane kalong ka jimentip lengba ka District Legal Service Authority West Khasi Hills District nongstoj ka court application ye pi lengba ka interview nam taki post jong ki office assistant pion bat ka data entry operator ka bahap ha ka post jong ka contractual basis bat ka tarik long interview ka dei ha ka pra bat katai terik wegos arajar arpus sau te parlok sapet yakane ke video hadu bandakut bapniu yaki detail ba company te namanta ki pus jong ki office assistant lane clerk ki nomba ki pus ki belat ki don arpus bat namanta ke jinsiu ka ba khatanajar haka shibnai bat namanta ki keran pule ki shimi ki pendep ya ka graduation na kano ka recognize university bat kumjuru pide bendon ya ka basic word processing skill bat kumjuru pide bendon ya ka ability ban operate haka computer bat kumjuru pide bendon ya ka good typing speed bat kumjuru pide bendon ya ka ability ban shim dictation bat ban prepare file namta ka presentation haka good bat pidiru bandon ya ka file maintenance bat processing knowledge kajaka long interview kade ha ka office jong ka district bat session code nongstoj bat katarik long interview kade ha ka pratarik wegos arajar arpus sau akapor kandai beje am bat namta ki post jong ki data entry operator ki nombor ki post ki belaj kadon tangkawai bat namta ke jinsiu ka ba khasanajar haka shibnai bat namta ki karan pule ki shimi ki blapndap ya ka graduation na kano ka recognize university bat kumjuru pide bandon ya ka excellent verbal bat written communication skill bat pidiru bandon ya ka word bat data processing ability bat pidiru bandon ya ka ability pantray telepon fax machine switchboard bat kiwi de bat pidiru bandon ya ka good typing speed bat kajaka long interview kadai ha ka office jong ka district bat session code nongstoj bat katarik long interview kadai ha ka pratri wegos arajar apsau ha kapor kanai beje am bat namanta ki pus jong ki office pion ki nombor ki pus ki belaj kadon lai pos bat namanta ke jinsiu ka bash pojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shimi ki blapndep ya ka kelas dan pas na kano ka recognize board bat kajaka long interview kadai ha ka office jong ka district bat session code nongstoj bat katarik long interview kadai ha ka kandai terik wegos arjar opsau ha kapor kandai beje am bat namanta ka selection process kadai lengba ka typing speed test bat ka interview te komno fill up na apply namanta ka District Legal Service Authority West Khasi Hills District requirement arjar arpus sau e parlok ada pidon kamon bat ka karan pule pila ban attend direct ha ka walk in interview ka ban long ha ka pratarik bat kandai terik wegos arajar arpus sau ha ka office jong ka district bat session code nongstoj bat kumjuru piha barwanra ya ki original document ha ka por long interview kum ki degree certificate birth certificate SC/ST certificate, class 10 certificate, bat marksheet, class 12 certificate, bat marksheet, graduation certificate, bat marksheet, ka address proof, experience certificate, bat kiwi de. Te perlok ha kani ke video tang kini jibentip bat ada pidon kino kipat ki papi percaya bha sngeu bha ban komen ha kani ka video kubleshibon